ha ka khandai trik uluber arjar arpusau ha kapor spous teng menmen way ubam improvised explosive device ulabthei hajan ka jaka yeng jonki boss syndicate nakalyang USP ka East Khasi Hills uritu raj ravi langba ka kerwa ula yuthu ba nakni ka jingbthei way ubri ubala tip kerteng kum ulakan sing ula mensau nak kejat nak jingsit jongki pniat nak jingbthei jong ubam ki pulit klai thuro bahadu menta 4 don gano ka kanhun ne ka seng ka bakam ba kalale ya kene ka kam nagaliang ki pulit kala ujor da ka so moto FIR habai dei bat kene ka jingjia hasadar police station nak benta ka jingtoket halor kene ka jingjia Shushu nagaliang ki pulit ka East Khasi Hills kalapan banaban ay da ka song pisa ka ba shilak tengka ya kino ki bru ki ba jingtip habai dei bat kene ka jingbthei bam kabanyalam ban kem ya kita kibadon kiti kila pentip ro bai kito ki ba jingtip kinam pentip hanoro kila ban pentip sya ka special cell langba ka phone lani ka message lani langba ka WhatsApp ha number kandai lai riu nyau kandai not ar nyau lai lani ha ka email ka specialcell.ekh.mlp@gmail.com Sebentar,